na ka jingdon ka ba lifeway billion US dollar. Ka Election Commission kala pen Khreh ban Sdang ya ka multi-constituency remote electronic voting machine EVM ban pensuk ya ka jingi shimenta jongki nong shong shnong ki basa shaki wei pat ki jela na ka no ka jaka baki don ban tap ya ki vote ha ki constituency jongki. Kani ka EVM ka bathamai ka la ban shim hadu nyau pu arteli ki constituency ba per na ka wei ka polling booth. Ka isi ka yathu ru ba kani ka jingsdang lada pentrikam kan lam sha ka jingkala ha ka emlang sa lang na ka banta ki nongshong shnong ki basa shabar jela bat kan penyaso yaki bat ka telong jongki namar ba bunsin ki long ki bakloi ban penrung kerteng yala de ha ki jaka ka ba ki trei ki ta na ka daw ki ba pher kum ka jingkan ria jaka sa. Ha ka bay day bat kani ka commission kalay wer ya baro ki sengsan perthai ha ka ri bat ki jila baro ha ka khan riu tarik ukala lingkot la shams nam ban pin I ya ka jingtrekam jong ka multi constituency for the type remote electronic voting machine.